ngoyakan dono trong aku pa tang mami ubala ya kadono jonga kayam pangnun marwe hapo jingdom namar kala janti ha jingleran tos ngoyaka dono jonga kopa Jingkyalaban yang hang ni menta Tuan, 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 tuanku pa Jingsuk dan hamili ngasyan yaka Tang mami ubala ban ai jinghen Tang mami ubala ban ai jinghen Tang mami
Tunya duai. Ublay ukpa jibableng. Nyaingo ime try. Wala ka jingkar ku blay jimengilong kumni ka mangilong. Ipendap. Ya ka tiar ka jungi try. Iba man na kasengi. Maay kinon kam jungi. Kumjuru kimet kipat kibisay bakalay. Try. Dan baga jingkar ku matasay ka jingib jungi try. Iwan raang ni. Tangkan dia try. Ringi na kerpan eme try men kerku iki. Siya no benta kabaka balang. Kan pentray kam. Kan long te try na kabenta banra ay kaburom jong me. Siya jirong warkam siya jirong. Kerku kita kibla no keluy. Mat kumjuru kita kibamyo banay. Kibo di hakijing duay nam te ki baro. Kerku yu syakri jong me. Man sayang man sami ka kubor me try. Men long rangkat ban try. Kijing bengkrek, kijing ukum ubriu. Ringi kerpat imetemen penjanai ke baro. Sengowi kabango ipanteng Yesus Kristus. Amen. Mentapat sua ya kabangin yo ya ban syak skor ya ka kubol leng ba ka ketien ka jong blai ngin yo ngin kerpat ya ki pres ownership sumbah ban ai ka tu kan ni teli kicing ruai. Sua mangin yok snow ya kubor ke bawah na ketin di jong belai kerpat na kapor gin yang lang ini yang hakba ngin pen krek ke dono ke jongi ngin pen krek ini ngin khot kerpat yo belai ba unwan hapo jongi bakat bangin ang rwai kini kijing rwai un pha yo men sim jo pen ramingi un kran hapo jongi kat bangin ang rwai kat duk ni kini kijing rwai na kat rwai kerpat na kapor gin yang lang ini ya rwai ro keteng jong belai sebentar kijing rwai ka ba arspa sakula Hem abanda shem ban ila kakam yolap kasitong em kabay dong ai kandam orang lang say siya jing hem abanda shem ban ila kakam Yolap kasitong em kabay dong ai kandam jeng kwa bajur ngadon banggen tiu burom lay baula isnay ayaga ubriu bomdon ay Raden kot bentong jingraham abanda syam jingraham abanda syam ban iidya kakam yolap kasitong em kabay dong ai kandam jengkwa bajur ngadon Bangkit tiu burom lay Baula isay ayaga Ubriu pamdon ay
Sebetang yang kejeng roy kapa arspa andre pusau. Bandu ai hon, bandu ai hon, ban lam yang asa lenti pun lam hajannya ipa bangu bala kijeng kuangan yo bu hapo deng ki jenjet jarba kamben simhang ni job rula lariam jenglat labun haba yo lek bandu ai hon lariam jenglat labun haba yo lek bandu ai hon bandu ai hon bandu ai hon ban kiu sa u play ai ba khu su play su lan shan deng kelun lahang di sa u la khu ban na marba u khot yanga ban nyet các tin ba em ba ba ngan wat na lot perthei pelon ban yo yai len ban du ai hon ngan wat na lot perthei pelon ban yo yai len ban du ai hon ban du ai hon ban du ai hon ihe paro basun panang ni i yala kari ngaker mensde ban boy syakni kani karu basop kan hapan syam kajik bom yam lahang ni bang shaneng ladu bom don bakwa bandu ai su lahang ni bang shaneng ladu bom don bakwa bandu ai su banamar ba ukhon yanga gan nge các tin ba em ba ba nan wa na lon perthei pelon ban yo yai len ban du ai hon nan wa na lon perthei pelon ban yo yai len ban du ai hon ya lang sisin ker chorus kepaan ban na marba ukhot yanga ban nyet các tin ba em ba ba ngan wat na lot berthei pelon ban yo yai len ban du ai hon ngan wat na lot berthei pelon ban yo yai len ban du ai hon tahu orang so basok tu lain kerku nakabanta bangkit lang remai di balaya lam yangi hakabas dang lengba
kaba puli nak ketien ke jong blai kaba pensngau pedang jongi bat kecing tuai kumju nak benta I alitia kan iba ai ngi ya kene bar perlok iba ai ngi ya kene kecing ruai kaba pen kan mau yangi ya ka bangin yai ne scam ta utrai bi jongi uji skres bat ngai ku blai ru ya kene ka praise worship tim jong ka balang kibana kapor sekapor kiba penhem ya kecing sekri kecing mani kecengi ya ublai sasisin pedang subha ya pi wei pro naduk kidok serah jong ka balang ki pastor teman basan kidkhot jong ka balang pestrian pokse badru kibana kuwe ki balang ru pedang subha bat ai ku blai pi iwe baro haka kerteng kejung trai bat unong pen emba ie jungi uji sures bat nga ai ku blai langru yangi baro kirud khot jong ka balang nga ai ku blai yangi lang baro kirud khot jong ka balang ki khat wei spa lai phun riu ngut bat ki bamla banyapoi hakatu ka khatsan tarik ubnai Desember arajar arpusau namar ke le se ke la bandan la kedaw ba per ka pang hastam hang ni tai ki bamdan ha ke jelaru ngapen pawi ki jing sungu ye ki khat ka balang ki blak kersan teng nak benta katu ka kam ka ba kentang ya ka bang yo ya ka ban pendam ha ubnai Desember haka khatsan tarik Desember arpo sah bagi pilai kersan teng haka cing tuai batru yakin nong sarai ban penpau ke cing sengongu ki pastor bagi teman basan ki bala tresitom na benta bakin leit rung aku wei pekawai kerempai yang kristan hapo na ke jong ka balang na ka benta ya kaban pensngo baka khatsan taring Desember arajar arpsau kandan kecing ciet ya kitiban basan bat kumta nakalyang jonga bat kisipongun kitiban basan kibedang sus ndap sajien haune ubnai Desember arajar arpsau bat kibaladet tung ubnai February arajar arpusan hakakatsan tarik arbnai tik ngipen pawi kijing sungu bat ngi ai ku blai pi wei baro bangi kerpat ya kebam nang yai kersan dah kecing tuai lang jompi ya kebangin nang la bantrei ya kikam ya keba ublai ula pensiat hapdeng jungi watlah dang long kena hakakam Henry dah kecing kersan berkecing duai kejompi ingat ke bau ublai un pendan kam berba ialah kejong kisakri kejongo tengah su kerpat yang sekawai kalong ba yang akin larang ia kendu hang ni hang tai ngilong si para hau turai larang ngam kren sumpah ikren ladapi kan mau kan tengah ada habanga kan mau kan kren bet tang ba larang ngam kren sumpah ban ikren namar ngilong si para hau turai namar ba ngadon kawai kasap ke bakerpang bar kata kasap ke bakerpang ke ba uwei unong yalap uong ba ngadon kasap ke bakerpang ya kata kasap ke ba pir trai pin kwa ban yo kata kasap bar kata kasap ngaru ngampua ban yo dan lai ngadon ta kasap bar kata kasap de kasap klet piet klet piet ba na kata kadau pin ya kren habi kedu serum seneng dang menakan ni kata yo ka Women's Week untuk tengara bakai siti hadin bawai jing seng nang ni ngapoi hang tai apa plau tengah aya kita kong arngut ki don tengah sumpah pen ai lem kini ke siti ni ken ciri jing duai ya itai kong tengah layak ngala ong ya ka kerteng ti yong ngam itu tung pim dei bahasa lum sengan yong tung pim dei bahasa senu kata bahasa nongra tengah kam keli ya ka kerteng ya ka jai ngala keli tengah nganum ya tu ti yang apa yong pipat pidei manu kata
tengah ngong yang ai khat ba teman pesan betul dekar yang kumta te kumta tengah nget bang ita rim di tu ba nga te la da pia dan hang ni ru ngam kan mau su ka dor bang dang yo i jung tu sien ka por da mien te wat sung le rai la dai kendu ar maneng so ba ya ka ba pin ya kren te na du ka tu ka mien jong ka khat san tarik ubenai ba khat ar usnam arjar ar pusau mar sen yo jing tip ya ka ba ka kerteng jong ngaru ka don lang bi ka khat we ngut ki kerteng ha ka thup jong temen basan ngadap si sara ke jing kemen ngadap da ke jing kemen ka ba khrau bar kata ke jing kemen ka penlong yang ai ka ban yang ban jauh mat namar ublai ucien ya ki brio ki ba per se ka kam ko jong u ya ki banang ki bastan ki bam nang bastan ya ki badan ba em ya ki bam dan bam em kem ta ujian akan ka bentar umpet ya ka ai ka bangilong henrei ujian kat kum ke jing ibet ke jong uhi ten mar kata nadu katu senging anas songmen rengkat bar ke jing jauh umat batang hadian katu kan ni sengi pat dap jing lengah ke lengah tepi lengah balai nama ngatip bahkan sadan ke jing keli sia mensiam kum no pisau haba pila sia jiet kum utemen basan haki hapo la ke jong palang nang ta ke jing keli ke jing tip nak ketien ke jong uplai te ha ke jing keli sia mensiam ngala batai ya ke ke ba ngala dep ban ya thu ha ka tu bala thung yang akum utemen basan ha ka balang persebitiran hajenta ha ka khat san tarik ubanai ubaan arjar arpusan ngong ngadap da ke jingkemen haba kli yang pisco kumno haba pila jet ipi kum temen sa ngong ngadap da ke jingkemen balai ngadap jingkemen nama ka kitien ke jong balai ka ong bauta bakwa e ka kam nong sarai ukwa e ka kam ka baba na kata kadau ngadap da ke jingkemen ban haba pai pat sekeni ki jingkeli jingtip na ka bible ngalap boleh bahaya ka bible kerpang enam tak ni testament temai te ngala suhat jingtip keli jingtip na kita men basan ngong trai nang nu trai kin keli ki ong tip tung su ai jingmot puli no nang ta de don kirang ba bala ai da kakot puli na kini bentar pin yo kalau sia ke jingker ku yang nama ngayo i kaban puli ki kalau ke jing mentoi si saya nga te henrei kai kepala jaba kitu ki bentar barok i kabangala penkrek kajing keli kam semwan na katu na kitu ki bentar barok bat henrei kawan penban na ka kabangam da kam semat ban puli ya ka bat kata kalong kajing keli na ka kitab jing penpau kajing keli na ka kitab jing penpau kajing keli ka balong kumdi haka kitab jing penpau kat nu teli ki balang ki ba uyonis ulayu ipau haka dau lenang patmas bat haka jing yalam ke jong mensiam ngalala ban jubam ya ke jing keli ka baong haka kitab jing penpau ka lenong ka banengkong ka khot ka bakhat wei uyonis ulayu ipau ya ki nyau teli ki balang ha ka dau lenang patmas bat kita kilong ka balang Ephesus ka banengkong ka balang Smyrna ka baar Pergamus ka balai Tiatira ka basau Sardes ka basan Philadelphia ka banrio bat ka bahnyo kadai ka balang Laodikia bat lengba jong kini ki jingkeli kalong kum ba kersio yang ban penkendit thia ban kendit thia ba kani kadai ka tien ka jong blai ya ka balo persat ban siam ya baro riu pun riu teli ki kitab kabangila ban siam naka sithi ka ba ar pol sa utimuti kalenong ka ba lai ka khat ba khan riu bat ka ba phla pat kalong ba nakani ka kitab ublai ulabu akadono jonga ya ka kubor nakabenta jong kani ka singi hake jing si changa lai le tepi bangan sim nakani ka benta handai haba ko ublai ula penso pindawan nang nuru pindam lap handai kejingmut sawai handai kadonot hang tabe ya ka ai ka ba ublai ula penso tenamar kata ngasim
ya kan ke benta ya ka bangadai ya ka bangan le ya ka ai ka ba ublei ulabu haka dok nut jonga ba kata kalong nak kitab jeng pen pau kalenong ka baar ka khot ka baar balai ba sao ba san ban riu bat banyo ngin pendam ka jeng tuai ublei uba pa jeng ba peneng kaburam barok ngi ai semia ba ka jingu naman mesyak sumbah ya ke bangin yo pat ya ke ni kapor ka bakordor ya ka bangin yo ban sngo ya ka kubo nak ka ketien jome ya ka ba melabu ka dok nut jonga ubri ubam nang ubam don ai ubatli dei tang da ke jing ai ba ke jing isne ke jome ulah ban yang hadu ka ni ka kleman tunang kersan bor me pendap yang i baro iwe piwe da ka bor ke jing pentamai ke jong mensim ba kuat maka ku bor try kan rak kan dalong kan try ka bandai ka ban pen kan du ka dok nut jong ki khat jo ka balang kum ju yang ngaru atrai bi tu ai ba kan ka ku bor ke jome ka ban mi no na ka sintur usyakri ubatlot jome kan long ka bor da ke jing yalam ke jong mensim ba kuat isne atrai kan ran tu kerku na ka bentah jo ke jing pendap baro na mangi pan ya kini baro haka kerteng ke jong try bi jong Jesus Christ amen Suaban poi siaka pasok jong ka kubor tungin ya pai kindiat sepang kasnong Ephesus bat kata kat kum bangayo na reblen IRS thongni laong ba kasnong Ephesus kadai ka wei na kasnong ka badan nam sibun hakahima room jong ka isya maino kadon harut jong ka Pakistan hakasnong Ephesus laong bakadon ka yo ka bahep ha badairu kalat khayi pateng ka bakrau kabal peniasok da kisrok baklenti duriau na keleng kisnong kumta ki brio Ephesus kilong ki brio ki ba riuspa ki babit babyang ki ba pahu bahai bedai halon jo kini kinongrim lakhat ya ke Ephesus kayeng jingken show Asia kadan ru kawai ke temple jong ka balai Artemis lanik Dina kani ka balai Dina kadan ke jingjrong ka ban riu phau phut teladangi Kenya ka mala da ka yeng thrai kan nam dunai ka san phau mala kat kum bala tho mat lang ba jong ke jingdon jong kani ka temple laong ba ki lakring ya ki babun ba ki brio ya ka banwan pekai ya kani ka temple katangila ban sem na ka kitab ki kam ki apostol khat khandai lendong ar phu nyo kat khat upor laseng ya ka balang ha Ephesus ha ka jingle yalam ka balai bat lasa lais nam hangta ha ki kam ki apostol ar phu lai huai bat dairu ha kani kasnong ba uyones ulasa hadu kisngi ke jingyam kata kemun hadien kejingwan pai na kejing penerenggang par na kadau lenang patemas kita kilong tang kendiat sepang kesnong Ephesus ki brio bat belaseng ya kabalang Ephesus kum kejing lam lenti ngan puli swa nakal nika kitab jempen pau kalenong ke banukong kat ke banukong kum kejing lam lenti ke baong kum ni kajing penpau uji sukres ya ka ba ublei ula ai hau ban pen i haki syakri jong ya ki ai ru ki badai ban ja long sen bat haba ula pha da u angel jong ula pentip ya ka ha u yones u syakri jong nangta kani kejuk kalenong kadkhot balai kong ni suk uta ba puli bat kita ki bayok sngo ya kini ki ketien jong kini ke jing itu lupa bat ki basumar ya kita ki ai ru ya ki bala tho haka namar kata kaya kalajan namar kata kaya kalajan hakalenong ka baar kadkhot ka banungkong ong komni ha uta angel jong ka balang ha Ephesus tu tho yakini ki ai ru ong uta ubabat ikita ki nyau ki klur hakakti ka mon jo ubayai hapreng kita ki nyau ki ding penyang syarak siar ki ai kita ki nyau ki klur bat ki ai kita
ki nyau ki ding penyang serak ser ya kani ngila ban yo nakani ke kitab jung pen pau kalau nong ke benengkong ke dekat ke ba arpo ke ba ong kumni ngan sangap pulih ya ke jing mayan sepang kita ki nyau ki klur mut ke jing mut bari ke jing mayan sepang kita ki nyau ki klur ya ke ba melai ha ke ti ke monjonga bat kita ki nyau ki ding penyang serak ser kita ki nyau ki klur ki long ki angel jong kita ki nyau balang bat kita ki nyau ki ding penyang serak ki long ki nyau ki balang ki nyau ki klur ki long ki nyau ki angel jong kita ki nyau balang bat kita ki nyau ki ding penyang serak ser ki dei ki nyau jong kita ke balang bat mentangin nya poi no sya ka benta pedeng jong ka khubor ka balapen ngau peteng lengba uyo nes ka bakren haka balang Ephesus kejing pen pau ar lenong ar bat lai ket khot ngan nambu kat nu benta hen dengan simbek kumni ar lai ket khot hadin ketangan wan sau san henriu kum tanta hadu ke bah nyau ket khot ke ba ar bat ke balai ke bong kumni ngai itu ya kejing le jong pa bat ya kejing le minot bat ya kejing ya sya jong pa bat ba pham la ban sya syu ya ki basniu bat phala tenjo yet ya kita ki ba ong ba ki long ki apostol bat kim long te phala syam ya ki balam ler bat phala sya na ka benta ka kerteng jonga bat pham syam la thai yan nga itu ya kejing le jong pa bat ya kejing minot jong pa kani ka ketien bakawan ya kani ka balang he besas kalau yo ya ke jing ya ro no utrai naman baka long ka balang ka baterai sitam hani onga itu ya pa ya ke jing le jong pa ula yo kala yo kani ka balang he besas ya ke jing ya ro no utrai naman baka long ka baterai sitam kala nang roy ya ke jing bun jegit khat apa joka balang ban penyeso seka nang ta kala yo i kejing ro na ka ba kalong ka bala ban yaisa nang ta ka yo kejing ro na ba kalong ka ba smart kalong ka balang ka ba smart kam dei ka balang ka ba sa haju henry ka ba 3 minut ka ba khi ka ba ksar ka bam danpor ban song thai ka ba shetham ban sakri bat ban yalap ya ka gospel kata ka di kejing ro kadai lu ka balang ka bamla ban sya ya ke jing sniu kadai ka bapek ngor bha wat la ka hap ban yo ya kendu ya ki er yong ki er ngit ka bawan kumdo ban pen sat kenting ya ki khot hapo jong ka balang ka badan ru apadang ki jing tunjuk ka bakrau lengba kita ki bakam yaladi baki long ki apostol bat kani ka balang hapsas kada yit benia batik kada wat kada trei sitam hadu bakanda shem bakita ki bakam yalade baki long ki apostol ki de ki nong thok bat ki nong syukur ki balam ler tang na ka benta ka jing mentoi yaladi namar kata kala nang yo susu ya ka jing yara na uta ubabat ya ki nyau tul ki klur hakakti ka mon jong u ban ubayan apa deng jong kita ki nyau ki ding penyang keserak ser kabamut ba ujisu ubat ya kabalang hakakti jong u kalong basong tenat bat ka basong men na kabenta ki khot kabalang ha Ephesus namar ka yo ikani ki jing ro yo ikani ka nam yo ikani ka buram mano bam kemen mano bam song tenat kaban yo ya kata om dai na kinu na unu brio hari kani kabalang ka yo ikajing ro na utrai jisu balang utrai jong kabalang dia namar kata kadap ta kecing men kan long kecing song kemen yang ngiru lada ublai un pej bat un kmi ya ki jingkiu jongi kum kabalang ngila kiu hakilang ki babun ngilang nang kiu haki jingroi haki jingbun jongi khat ngilang nang kiu haki jingroi haki jinang jingtip ngilang nang kiu haki jingroi haki jingdon jingem ngilang nang roi hakaban penyar ya ka gospel ke jing penem utrai jisu lengba ki mission pel bat ki wei ki benta baro bat kata kalong ka basisa haka balang jongi ngilanang kieu haki babun kilang
Bat kanu kabalang kaba IT lo yala di hau Jisu kabalang kan yai bakla kan long scam ha ka jing yai ne jongka bat ka kular Jisu ka ong ha ka Yonis sipaw aropra long ban ai ya ka jing im ka papam cukut ya kabalang Efesus ka yo ya ka jing ro palong kabalang ka batrai sitam ka ba minat kabam syai ke basniu pamla sya bandon kita basniu pada yit pada tinju kam ailat kayo ya kejinga ro no utrai jo kabalang uji sukses tang ha ka dekat ke basau pat tang si jam kentiap hadien bakani kabalang Efesus kayo jinga ro kawan pat ka ketien persya na utrai ke baong kumni henry ngadon ka ba persya ipa bapala I no ya ke jing I jong pa ka banang kong kum lo kum ta sengau lengo baka ni ka balang ha baka yo kata ke jing ya ro ha ke jing sya ke ni ka balang kada di banlong ka balang ka bacana ai ba namar ke jing trei jong ka leng ba ki dukot ya ke bangila yu puli mene ngin ken ma ba ha ka dukot ka ba ar ba utrai su nga ito haba uong itu kemud utiplut ya ki ki bapau bat ya ki ki bari ru hanrei ke jingkeli pat kalong hatu kenika balang Efesus kam yu utrai lada kam yu utrai balai kan le kia kita ki barok balai kan tresitram balai kan no kelui balai kan yalap ya ke gospel ke jingkeli kalong bat kalong kabalang kabam ailan ya kita ki baong badai ki apostol bak kada yit beniaru hadu bakan dasyem baki long ki balam ler kadai kabalang kabatrei sitom kabasmat sisya kabam dan pori kaban saiding ladawan kejingkrian lani ladakawan kejingsir kam dan pori kaban ri tengan namar kabalang kabatrei sitom balai dei namar baka it baka trei kata-kata so pla kata ke jing trai jong kata kabalang handai wong handai dan kani kaba bersat pa dan kani kabale yakini ki eke baro kadai namar ba ujisu uyo I ya kabari bat uyo I ru ka bapau kumba ujisu gong nga itu balai kani habangi wan kumba Jisu nga ong ito kumtaru yo I baka jing I Kristan ya ka balang kaladuna kila ban yalam kila ban penbena henry yala dipan ki hiar ha ke jinglong Kristan ka jing I ya ka balang uang bapala I ya ka jing I kan mawa kani ka benta kalong namar baduna ka jing I kejing iet para banget kejing iet ya kabalang badai lang pacong kejing iet pakai penpau ya kejing im jungki henry hadien kini kejing iet para banget kejing iet ya kabalang kalanang senjor kalanang hiar kanang hiar kani kalong kejing maham kabakrau tang ya kabalang he Efesus hakitu kispor henry ya kibalang jongiru nama habalatrai ya kamu kejong utrai ngikilat penban yo utrai jong kakam kani kalong ke ba utrai su Ukraine ya kabalang ha Efesus lengba u angel bat u penpau ha u Yonis ba u Yonis Ukraine ha kabalang Efesus ban penpau ya kini ki baro kalong kejing maham na kabenta jong iru haba ngitrei ya kakam kejong trai namar kata haga city kebenongkong upol syakinong kurin kalenong kaba kendai kadkot kaba arpunyo ko ongkom ni henrei ngapen sitom kap ila kamen bat ngayalam mrau ya kaken yo ba kumno ri kumno ondalala yalap iki wei ngan long ngan jalong yala di ya ubalakan tait no kani kalong kejingpen kan mau nam ta kabalang Efesus bat kalong kejingpen kan mau nam ta jongi kum kabalang ru habang ngila trai sitam
por ngami na top ngapen sitam ya la kamet yo andang la lep la dep ya lap ya ko gospel hakiwei pat oh ya la de ngasa kentai yo hakata kapor uji su untiet ya ke jingkang ka dono jengi ngimla su ban ple namar bala thaj palat sngi po ya ru thaj na ke jing tre jing ta sngi ublai ru thaj namar kata ngiyo i mo ngiyo i ya kini ki ben ki batali lada kat kum ke jingdon jong ki rempe ying ke stan hapo jong ka balang lada ngidon tang ki arngut ki bawan na ka we ke ying kan ki ying mani kan slai de ki riunget jong blai namar katang yui yakini ki ban ki batali kala duna ya ke jing i ke banangkong ke jing i para bangai kabaju kendu hakijing seng singi po ya kijing kendu hakijing seng singi uturai kabai kendu hakijing seng singi man kijing seng singi dua kijing seng duai jano katu kijing i kabanongkong kabah hakijing seng yu ji kendu man kasingi blai ni wan bahadu damit yo kijing seng kijing i kabanongkong kalaja kijing kelipat kani kalong yanga bat yapi kitkot kabalang ke bangi dei ban ai jubab marwei utrai jisu ong ngasu bhaje gi jingtrai ke bapilat trai na ke banta ka kerteng jonga ko kabalang henrei om ban klet yenga ubalong balong utrai ke balang namar pi pilong kitkot jonga ngalong ka met jonga balang pi pilong kitkot jonga namar kata ujisu ong hakat khot kabasan ngapoi hakat khot kabasan uong kumne hakat dekat ke pasan arlong dekat pasan wak ni tukun mau nama kata nang no palahap no bat tukla ke bamut bat tule ya kita ki jingle ke banokong lemda kum tangan wan kloy pa bat ngan pen kendria no ya gedeng pen syarak gedeng pen yang syarak jong pa nak jaka jong pa lada pham kela ke bamut lada pham kela ke bamut tukun mau lemda kum tangan pen kendria ya gedeng pen yang syarak nak jaka jong pa lada pham kela kapamut kani ka jingkhot uji sukres ya ka balang hai pasas ba ka jingkhot uji sukres ya ki balang jongi menta ka jingkhot uji sukres ya ka balang jongi hangni ha balang presbyterian phokse kalong ban kela ka bamut ban le byang yi ki jingle ki banongkong kamut ban don kani ki jingi i ban be syakijing i ya kebalang ban be syakijing i ya kebalang lada ki khot kebalang kimla ban be ya kita hakapor badai kala ban poi ha uput baka syarak ke baju pensai kan lipno ngimla ban len ya kijing sisa larangi pai hakipor ki ban mensua wat la wat hadu mentar dang don kat tu kat ni kilong sisa ke riset baskem jong kabalang katno kalong ka basong tenat bat ka ba ai jingkel men yangi kilong dien bat ki ba ai men siam yangi namar ka jing sisa ka jing trang jong ki ya ka bakin yo ban syakri ban mani ya ublai na yeng ba kisa hadu yeng mani ke simpor da ki kenta ban menhap yai da kejan Henry Kim Jupep ban be syakijing seng hadu damin Henry hakini kisngi tang suslam laduna prio kata ngikran ya kayeng kejonga ya kayeng jongi paro kami kamlei ka jingkran tang yano ka kren ya ki khot ka balang ya ka bangin kentet pen rio teng habalawai jing seng sibaji la pendap program lada ke internet ke benang yang ini lek kai no syak yeng ba yeng lani sani style bam la er pengan kata kam kren tang yanu nadu kinong sarai ke balang hadu ki khot ke balang kani ke kren lang yang i wei pi wei baro namar kata ke ketien ke jung trai kong tu ken mau ngila song tu haba ke jingkran ujisu kasapan hanga kasa hangi hidkhot jong kabalang
kasa hangi kidkot jong kabalang hakadkot kaban riu ngilapoi sidkot ban riu utrai jisu ong kumni henry kani padan hakadkot pesan ong tuken mau nang nu belaham yang itingim deh ki belaham de henry kalong pat haban ring dor ya ka hang nu tuken mau balai bang iduna balai henry hakabalang pesan tuken mau nang nu palaham kani kalong kabaong hakadkot ban riu pa henry kani padan kamut kadang don kalan kadang ple kalan kabawong namar bapasyun ya ki jingle jong ki negelaita ya ki bangaru ngasyun pi kani kadkot kaban riu kabasung ma kabasung triem kabasung sirkai ba kabawong kumni kabawong henry kani padan namar bapasyun henry kani padan bapasyun ya ki jingle jong ki nikolata ya ki bangaru ngasyun henry kani padan bapasyun ya ki jingle jong kita ki nikolata ya ka bangaru ngasyun shwa katukot khot utrai jisu ong iet ka jing iet upen kan mau ya ka jing iet ki je gi iet but tak ngani ka khot ula ong pan ba de ban syun ba mangaru ngasyun balai utrai jisu syun ya kita kini kelaita barok jing hikai ka ba utrai jisu hikai jing iet ka jing iet iet ya ublai iet ya la ka balang iet ya ki para priu baro iet kum si para haka gospel u yones kalau nong ka bakat lai pusau ka ba utrai jisu ong ka hukum ka ba thamai nga IP ya ka ba pinya iet paralok hi ka hukum ka ba thamai nga IP ya ka ba pinya iet paralok hi pinya iet iwe ba leipat akani tu syun namar padan ya kani ba pasyun ya ke jingle jong kita kini kelaita hake jing kelum ka hukum utrai jisu wong men utrai ba blai jome dekat donot jome baro dekat men siem jome baro dekat jingmut jome baro kani kan kalong ka hukum ke banungkong bar bakrau ka baar ko men u para marjan kum bayaladi hakitaki ar hukum la pensong nong rim ya ka hukum baro las dia ni kum baro bari kinung tulpa la pensong nong rim ya ka hukum Moses bat ke jing hikai kinong ya tu lupa hatu kata ubari usah jong mensim Matias san lenong kat khat sau fulai sau sau uang ka hukum Moses men yu paramarjan men syun di ka syun ni ka hukum Jisu par ka ong henry nga ong hapi tu ye ki nong syun jong pi bat tu kurkhui ke batim ya pi tu le bhai ki ba syun ya pi tu dwai ru dam ta ki ba le sniu bat ba le ben ya pi hadu kata ke jing ye ukren henry kini ki no kala ta par ong syun ya ki henry kani padon ba pa syun ya ki jing le jong kita ki no kala ta balai hadu kata ngidai ban start ngidai ban wan ngidai ban ti benia baring ban ngam jeliu nak ketien ko jong blai ondang ilang ngam jeliu ngin sung thu balai ba utrai jisu wong man namar pidan ya kani ke jingsuan ni kinolta bangaru asyun handai jisu hadu du dakat alor keding pena udang map te kitu bawan ban le benyu jisu wong toma ikin namar kentip ya ke ai ke bakile handai kini kelita wong namar bapadan kane bapasyun ya kini kelaita ya kabangaru ngasyun ka basosir kai ka ba utrai jisu ong balai namar kini kelaita kidai kinong syun jong kabalang ublai ngin kan mau bahagata kini kelaita kidai kinong syun jong kabalang ublai kibayele tangkumno ban penpat penpra ikit khat kabalang kini kelaita kiwan ber de kabi akabalang ngin ken mau ba kini kelaita
Kidai bad mi na ka kunhun jong wei ubriu ubalong utemen basan habangila ban syam na ka tab ki kam ki apostol kala nong ka ban riu ka khat ka basan ubadan ru balasa jit lang ya ki nyongut ki temen basan wei na pedang tuki dei tu sepan ubalasa lentem mau uba ong tuma iki na mar kimtip haba udwai sya ban yam udwai ba kimtip tuma ik ta ki beliau balang temau ya uni kolai taru dei uta bisa jiet lang hakita na kita ki nyongut nama kata upol apostol ong kumni haga kikam ki apostol lenong ka ba arphod khot arphandai berlai phau ong kumni ngatip bahadien ke jinglek no jonga ki suri barunar sat ki nyebsut apadang jong pi kim da isnai ya kata ka kenhun kemudian da isnai ya kata ka balang bat na pedang jong pi hiru Sengap na pedang jong pi hiru ki rang ba kin mi ki ba yalap ya ki ai ba pakla ban ring pa ya ki senran adien jong ki na pedang jong pi hiru uang na pedang jong katu ka balang hai pesas larangi pai sekini ki ski bamta ki bi kita nadu ki por ke jong apostol por kini kinong hikai pakla kilawan kat banang mi ka por ka banang wan nang bun uta bat upol utho ya ki siti jong usau Timothy ke siti ke benongkong jong Timothy kalau nong basau berkat benongkong ni henrai umensim ong sai bahagi sngi ki bakhadu dan ki ban hab no na ke jinget da ka ba pensa skor haki mensim basyukur bat haki jing hikai ki ksuin hadu katno kanlong ka ba social kai na ka benta ka ne ka khubor ka ba pen kan mau yang iwe barok Utrai Jisu ang ye kinong sun henry sun ye kita kiba penpat penpra ye kabalang kabalong kamet ukris sun ye kita kiba penpat ye kabalong kamet ukris kajing maham utrai Jisu kamdai tang ye kabalang Efesus henry ka kamdai penban ye kibalang jongi menta namar ngiyoi ngamar ngiyoi hakini kisngi babun kibaham no na kajing ye lan kajinget kabanongkong habakila habang ta hajaka bakin yang nang ta kitan penban yakiwei kat ban penpat penpra yaki long yeng long samru kim salya kumba kato ke siti porong bakim da salya ban penpat penpra yaki long yeng long sam ban penpat penpra yaki khot jangka barang haka siti kabaar por sauti meti kalau nak balai khot benokong wang kumni henry tutip ya kini bah kisngi ki bakhadu kin wan ki por ki bestam namar ki brio kin long ki ba e tang yalade ki ba e sbai ki ba kren sarong ki ba kren snio ki bam kongo ilaki pa ki bam sngongo bar ki bam khoi dei kini ken ki ba pau menta habakila he lasan hala ka chong ka balang habakila he lasan ka chong balang onda kila ham na kata ki ben kelai ke balang baka ni ke balang kalong kumta ki pen i ki dau ki babun ki dau pen i ka pulpit kamlong kumta ka sakramen kamlong kumta haki jingruai mlong kumta kata kalong ka ba pen i ba haki ni kisngi kumbang la tho ak tu siti ki bam ko ngu bat ki bam sungu ki bala sya yalam bakla hakita ki nukelta utrai uang udang yai khot tu kala ka bamut haba kren nya kene ke jing sisa om bangi bisar henry nga kren ben kum bala tho na ka ketien ko chong blai ngin pe lu na ka gospel ka bakum Matias ka lenong ka ba arpusau ka khot ka ba khat we khat lai ka ong kum ne bun kinong itu lepas lam ler kin mi no ban kin skor si bun kan ini ka ba utrai suhi ukran pajba kan ni ka jing kitab jing penpa ukran lengba ki syakri ki angel ha yones haki balang haduk ki jongi mentaru henry ka ai ka ba uni utrai su ukran hang ni kalong ya ka ba uong bun kinong itu lepas kin mi lu bat kin skor si bun henry jar ubadayene hadu bakut utaken uban yolaim tang uta ubayane
hadu kebukut uta keng uban yo laj im hakashiti yones kebanengkong katkat ke lenong ke pasau katkat kebanengkong kong ni ko heb baik wat ngat ikimen siam baro henry tu pin tenju yit ya kita kimen siam laki long ni em na ublay na ba sibun kinong tu lupa lam ler kin let me no syaka pertai sibun kinong tu lupa kilam ler kin let me no syaka pertai uang dah tenju yit ya kimen siam tang badan ki baong ublay uang yang akum ta ngayo ipau ngapo sniu kumni kumtai umdai wan sunget babit kat baong ki briu henry dai ban tenju yit banda tenju ya kimen siam dan padru ki baong ngim dai ban bisar ya kita ki bakran ya ka ketien ke jong blai ladang ngi bisar ngi pelip ya umen sim bakui namar ha ketien jong blai laong wat pelip ya umen sim bakui ke jingkran jong wei sekri jong blai kena duang pin pelip ya umen sim bakui lada pim yit bat tenju yit ya ki men sim pin pelip ya umen sim bakui lada pim yit bat tenju yit ya ki men sim haba pen sngau ya kene ka khubor kin dan ki ban sung thot ya kene ke jingkran han rai kum unong sarai ngadai ban kran bet ya ke jing sisa nama ka ktien ke jong ublei ka ong ha ke kitab Ezekiel ka lenong ka balai dukhat bakhat nyau ka ong kum ni ko khon ubriu ngala penlong ya mi unong sarai namar kata tu ngap ya ke ktien jonga batu ai ya ke jing maham nanga kum unong sarai ngadai ya ka ban kran ya ka ai ka balatho tang ha ka ketien ke jong blai ngam sam tam nang ne nang tai ngasem ngatang nak ketien ke jong blai nang ta susu ha ka khot ka bab khat phra lai khat phra Ezekiel kong kum ni ha ba ngong hu baman men yap sisa bat mem ai jing maham yu lani mem kren ban maham yu baman la kelenti baman ju ban penem ya kemen siam ju utahi baman unyap iki jing le bam hok ju henry ya kasnam ju ngan pan nami namar kata kum long sarai ngi don kam ban perkat ya kani bang idei ban hap ai jing ken ka siti seke hebru kala nong bakat lai la tho ta nong sarai ki ban hap ai jing ken lada phi ki para bangai bait lada phim kersan bat ai bor kin tlat nong sarai namar kata don kam ya ba pin kersan bat ai bor dah ka ba kin nang tur seprang ya ke bengila ban yang skam ha ke jinget ke jengi hakat khat ka bakhat khandai jokan ni ka juk ka kitab Ezekiel kalanong ka balai ka ongkum ni henry lada me maham yu baman ti umpai la ki jing baman lani naklenti baman ju un yam a ki jing le bam hok henry me la plai ya ka men sim henry me la plai men sim iwe Timothy sao henry kong lada me pen kan mau ki para bangai siapang kini ki ai ru men long usakri babha jong uji sukres bala besar ha ke ketien ha ke jingan ha jong kata ke jing hikai ka babha ya ka ba melaput dai ban ai ya ke jing hikai dai ban kran ya ke jing sisa na ka ketien ke jong ublai wat tingkai wat bu wat tieng, wat seir, wat smith, kran bet ya ke jing sisa, ya ke ai ka ba utrai, ulap pensngau, lengba ka ketien, ka ba khu ke jong u. Lem da kumta ar Timothy, lai lenong sau hot ka ong, henry ki briu ki banang sniu, ki nang syukur, ki nang sniu, ki ba syukur, ki nang sa syukur. Ezekiel khat phra arpau, ka men siam ka bala pop kata ka ban yam. Ukun omkit ya kijing bom hok ukpa lemne ukpa omkit ya kijing bom hok jung kun ka hok jung bom hok kan long halor jung uhi bat kijing bom hok jung bom man kan long halor jung uhi kitab jing pen pau ar bu ar lanong sipau bat khatwe gat khat ko ong bat uang hanga mewat pendaj laha ya kita kiktian jong ke jingi thul pa kani ke kitab naba kata kaya kalong hajan uta ubam hok tu unang le bam hok bat uta batngit tu unang tngit bat uta ubahok tu unang le hok bat uta ubakhuj tu unang khuj kadon kapor ya ka ba jingkhang kan sakhang
Artumuthi lai khat sao ko ong Henry mame tu yai ne hakita ki ai ya ka ba melanang bat ki ba penget scam yami da ka ba metip nang nu melanang yaki kat khat ka ba khatu jong kanika kitab jong pen pau jong kanika khubor kalong ar lenong kat khat ka ba nyo jar ubadan kiskor tu unsngau ya ka ai ka ba umensim ong hakita ki balang ha uta ubajab ngan ahu ban bam na udieng jong ke jing im ubalong ka paradise ke jong play kita ki bayai ne kita ki bayai shania kita ki bayai syakri kita ki bayai pendan buram yu play ki bayang scam hak ka nongrim ka ba nongrim kalong uji su long nongrim jong ka jing im tang kita ken ki ban yo la im kin yo ban song ha ka ta ka paradise ka jong uplai ka jing khat ba ki jing ken pen ken mau yang ngi ki khun jong ka balang bangin yai ne ha ki jing i pra banget ka jing i ya ka balang ka balong ka mat ukres ublai ubadap da ka jing i un pendat yang i da ka bor ka jong umben sim ba khuit ya ka bangin nang kham i ju ublai se ya ka ban ker khu ya kini ka khubor ke jong na ku menta jong i wei bi wei paro lengkat kitu be yo ngo ber bisa skor leng bagi tu leng bagi television ublai na ku menta ka buram jong amen hakani kapor ngin poi se kapan penuai no ya kini kecil sakri jong play ngin sim bentalang ne kecil ruai ke ba sispa sau fu ar kecil ruai ke ba sispa sau fu ai to ai banya selok ki kur hau turai hukum ukres bakin i klem wai ka jinglong sitli ki khon jong play ka penpau ka burom ukres ha pertai ka jingruai ka ba iwei sau ar nam thamai sispa sau pho ka barim hadien jok ni ka jingruai ngakerpat dia i temen pesan PS kiri banbu ka jingruai kan pat pelai du yang i da ka jingku penwai Tu ai ban ya selok di kor ha utrai hukum ukrespa kin it klem wai gajing long shiteli ki kon jong ublei ka pen pau ka bu ukres hak pertei tu penlong yang ikum kabalang baseng hadur jong dilaingun hauwei haneng gajing ya long kawei kabalang Yutres melapa kabalang shiteli gayo kabor blay ban yeng hakatoma ban job ka pertei ka khod ya uben real shajing jot blaha kalam syaga jim uji sublaya Ina dua Ublai buk pa jeng iwa beneng Dap jeng songo eme melat play galat
Pangilak benedon kat ni kan ke yeng ke bakoi ke bakentang ke jame. Ban mani ban syakriya me ban buram ya ke kerteng ke jame. Kan tame ablay ayu me mar syakriya me balai ni ke kubur badan kamha. Nang ta jengi baro iwei kum kabalang. Trai nak kerpat me ni ke por. Nak kui ke bang ni asngau ni ke por. Pangilang be syong sak ke donot jengi. Minang dan kami ini jengi malah kesini. Kat penginang hari ni kepercay. Lawan dalam kat syakri jame, jai kerhui jengi jengi syakri jeng apa kebalang. Bat hang no ban penan kami kerhur ke yang kesam kumjuru. Naib hang ni kepon kerpat men pelai yang ini nak yang koi pakentang jame. Tak jeng isnai jikir khu kan sai tam ke me ak bawai no to ai pe jing ba ka jong blai pa jong yu ba nang jing ai e la biang ka jo tra jisu lam ba jing slak ba thiang pen sai bor men se ma khoi ini ber ai we na sang sa nak ni sang sa ba ngai jo me hang ne ba ka leng sat la ka percaya na do menta barakataru amen.